Kubor nakaslem jong unongsan hima. Menteri Rangba ke Assam Himanta Biswa Sarma. Hagas ngitho ding ulapan bana banadu ka khat santaring mentau benai. On shu iki briu ki bampat de ban shimtika banyada nagajing shakta jur nagajing pangko bet khat khandai bandrung ha ki jakapat ba lanno ha ki aspatal. Kitu ki bakwa ban let ki jakapat ba ki dei ban rapat ka sernon ban pen I bakila dep shimtika laong Himanta. Himanta ulay thuru baya ka korpiu ha ka por men. Kantray kam nadu ka por sipau baje men hadu henriu baje men stem. Kidukan kideban khang no apo khandai baje men bat ki kali ke bayat na kawai ke district syakawai pan. Kideban ket tangi ki brio bala shimtika baro arsin. Nalor kini kiladon sa ki wai pat ki jingpen mana ban perkheng namar ka jingkiu stand ki bayo yu ko bet khat kandai ha Assam.